Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Confederation of Ribhoy People have a cringe kilat patay kubor mentaka janmate kashipaw tarik unaywing arajar arpulay kalapun pao ya kajing ajing kersan bapura ya ki asa haga jela ki bala penong na kajing ya ki bat dawa ya la kahok bat kenteo ya ka bainong bat kiway working president Jong Kaseng uba pateng mersing haba cringe kilat patay kubor ulapen pao bakum kaseng hi kadap na kajing snokya ka bajur halor ka jingsha le ben ki nong tre asha haga jilla ki ba tre shitom war haga jingse ka barit kata tang arajar tingka shibnai kat baka kampat ka baki tre ka long ka bakia uda ong bakumba ki nong tre asha hapo ka jilla ki don hapedeng ka jingya ki da ka basange tre kam bandawa ya la ka hong ka seng ka ai ka jing kersan ka papura ya ki ban ong bala da dei ban mi sa surok ru kin mi sa khmat ban penyo ya ka hok jong ki nong tre asha people mentagaski ngiwan Ahmad Ipres ki media habaidai bat kajinga jengkersan ya ki asha na kalian juga seng hadin bangilayo ya ke city na ki asha bat bakindon ni kada kajingya ki habaidai bat kamat jingdawa na kamata ka tulop jong ki asha bat na kalian ka seng ngimi syakmat ban ai jengkersan ya ki asha habaidai bat kan kamat jingya ki ke jong ki yo mentala sitayo kila sange bantrai haka kam ga jongki tenak leng juga seng sispa na ka sispa ni ai jingkersan ya ki asha bat lana ki hakano ka bantaru na leng ka seng ni kloy ban ai ga jingkersan na ka banta ki asha namar nyo isha ya ga jinge ka jongki ni asha haka baka tulop adu menta ka ne be tangkumba arhajar tangka sibnai ka taru don ki bayo don ki bomyo tenak leng juga seng ru ni isha ya ka jingkia jongki ni asha ke arah jar tengka kamla menpendap ya ke jinon kam hanya sem ke jongki de na kata kadau nageleng ke seng ngishim ya ke negerai ban ai ke jingkersan ya ki asha lana dei bagi yami apa surok nageleng ke seng ila long ke bapan kre ban ai jingkersan sya ki asha ki ban saya ki akitayo ki ban sawan